Ngai ngu yu Blei hagani ka por ka bamanta na mar nga snothu bagadai tang da ka jingai ai ke jong Blei ya ka ba ngiyo ing ne ka ktien ka jong Blei bagadai da ka jingai ai ke jong Blei bagi na nga ban yo snow ing ne ka ktien bat bagi yo pediang ru ya ka hagani ka sngi bat nga snow ba Blei rong ai ngi ke jingai ai tungin pediang ye ka jingai ai ke jong Blei ngin pediang ing ne ka ktien ka bola ai ai ngi mar ka ka kabu ya ka bau Blei ukwa ban penkelai ke jim ke jungi bau kwa ban Nongthymmai ngi bau kwa ban le kamba ke jim ke jungi balang ba ni ke ktien open itu ya la diru ya ka ei ka ba ulong ngilaya pet ya ki program ki bladap hang ni ki sngi ki tayo ya ka bangala kren japang u Blei u Jehobah u Jehobah ya ka ba ngilaya kren baroshikata pili bau ni Jehobah u dewe udailut habaro ki benta ke jim ke jongi bagani ke sngi akwa ban kren biang spang uni u Jehobah bagani ke por akwa ban kren chapang uni u Jehobah Shammah ya ka ba fila ban Syiem ya kata no Esekiel ke nong ba sau pra ka khot ka balai posan ke ktien ke jong Blei ka angkum ni kan long khat pra hajar ding baro saudong bat ke kerteng kan nong ba hado kata ke sngi kan long utrai udon hangta lani da ke ktien pareng ka ong The Lord is here. Jehobah Shammah. Blei ubadan hangta. Ne Blei ubadan hangni. Tadi tangi syakri ne Blei ubadan hangni. De Blei ubajingai. De Blei ya bagi haban let chano bagi kendo yo. Blei ubadan hangni. Ong ktien ke jang Blei. Manga snow ngani ka paro. Ne Blei bangi syakri. De Blei ubadan hajan jong pi. Udai Blei ubalang omnipresent. Blei ubadan hakato ke jaga ka bo pipi don. Tapi tia hak jing tia pang utra udan hakato ke jing tia pang. Pidan hapeng ki jing ke jiku slai jo ke jing im pi ongan le syuk komno. Hendrei utra ong ngadan bat pi hakato ke por. Ngasodan na preng jo pi ke por. Pila bat ke khli ke jong pi sngo komban pat. Pi ongan le komno kat ke jing ke bangaya kendo. Kan ma bu utra ong ngalong hang ni. Utra udan hang tu hajan jong pi pang udan hajan jong pi dan ha ke jing udan hajan jong pi dan ha pedeng ke jing sha le ben udan hajan jong pi dan ha pedeng ke jing triem jo ke jing im ya ka ba pi sngo kum ba phini yap no utra udan hajan jong pi mana kwa benong pi bo ni Blei bangi ngi syakri de Blei ba jangai de Blei u ba hajan ba utra ong ini ki kintien ong kan long ryngkat bat pi hala ka sngi hado ka ba wai no jong ka perthei ong utrai ulong ubahajan jongi ubalong ka jingerap ka bahajan ke jongi ong ktien ke jong Blei ubalong ka jingerap ka bahajan jongi uni Blei bangi syakri ude Blei ubom ju samthia Blei ubom ju yothia ude Blei ubakmi ya kata ka ba mi shabar ke jong pi bat ka ba rung shapo ke jong pi uyat bat pi udan bat pi hangno haba pi dan uni Blei udan ryngkat bat pi mana kwa banoi fi ni ka sngi phim long marway don apreng jong pi ni ka sngi pi ong ngalong marway hoi pil akum bakla ga jing im ga jong pi pilayat sakama ga jing im ga jong pi snow kum bam dan shuba it ya pi reu trai ong khon nga it ya pi la ka perthei ka la it no ya pi rei nga nganam it no ya pi ngalong ryngkat bat pi do ka bawai no jong ka perthei nganam it no ya pi da lele nganam landat no ya pi da lele wong trai Tadi ta kwa banong pi wat nom sngo ship tieng wat nom sngo triem ya ke jing im ke jong pi tang pi sngo kumbo Blei la no ki khon ke jong pi ne la no ke kam ke jong pi la no ya pi hi marway na kwa banong fi ke wei bo new Blei Jehobah Shammah God is here Blei ubadan hang ni mana kwa banong fi ke sngi ke mamtau trai kwa ban le ke kamba ha ke jaka ka ba pi dan utrai wan man kren ya piru hagan ke jaka ka ba pipidan fin kan mau ye ka wei be Elijah ude syakri ba crowd jong Blei ulo ki kamba ke jong Blei kumno ba Blei la pen paulo jong ka bor ga jong kumno la pen heri ta ka ding na beneng but kumno ba la thang ye ki jing knya hadu ba ka ta ki ke bala the boro saudong kita terkhong da bam no asnan ti mau baro ude ka presence ke jong Blei yo shisha ya kata ka jingle ka jong Blei ba ka borba kata ka jing crowd ka jong ulai rahadin nang ta ushabe ha ka Jezebel but upet nang ta usngo kumbo Blei la no ya upet sa kata ka jaka ka ba kinja but usngo hang ta bu ulong marway usngo hang ta kumba un sayap no but udah kren ru udah khot ru ya ka jingyap ya ka ba un yap no uklet ba Blei udan ryngkat batu
Blei ula pai le jong angel lu jong ude Blei bon keren ya Elijah badeng tau ai ka bat tau kpu bat ula penchat bor pat ya Elijah le se fila mare aga jim ke jong fi fila mare hadu kata-kata bat menta fi sngo kom ba pidon marway na kwa banang fi tu ka jaka ka ba pi shong kam dei ka jaka ka ba pidon marway utrai udan bat pi unum no ya pi namar ula don rengkat bat pi na do belapun na ka khpo ka kemi ka jong pi ula bai pi na do ka khpo imei jong pi bat hadu mentau ong anam no ya pi hadu benda teman hadu benda punyo le ong ka tin ka jong Blei nganom no ya pi mar ngala pelong ya pi ngalapen ya pi bat ngan le ki kamba ka jim jong pi boru ong namar ngala pelong ngan pelait ru ya pi compare ke jing fi dan ke jing fi try udan man le ki kamba ha ke jing ke jong fi na kwa ban doi fi ha ni ka por ka bamenta wat sngo marway wat sngo bo Blei la no ya pi sngo bangala le pop palat u Blei la no ya pi sngo ko adam bat ke ha ba ki la le pop kwa ban patri no Blei ba ki sngo ban ri no ha ki ki ding re Blei wan wat ya ki maru Blei udan bat ki non sibun ba ki breu ki jong Blei wat ha ka tin ke jong Blei ki sngo ko mo Blei la no ya ki re u Blei ju no Dei mangi teng ki ba no yo Blei hinre Blei da lele unam no yangi God is here udan hapdeng gi jing jong fi udan hapdeng gi jing le ge jong fi udan hapdeng gi jing long marway ge jong fi udan hapdeng jong kata ge jing shale ben ge jing jong fi udan hapdeng gi jing jao umat ge jong fi udan hapdeng jong kita ge jing yam ge jong fi udan hapdeng jong kita ge jing ot ge men Syiem ge jong fi udan hapdeng kita ki jing Nongkhryiem ke jong pi udan hapdeng jong kita ki jing ke jing le ke jing ke jong pi utrai udan hang ni udan hang to ha ke jaka ka ba pi dan ban ga kwa banong fi u Blei un sale ki kamba nam ta jong pi na sko bo jisu ong ne ka por kon wa nam sko warwai ngadang ya pi bom dan bala an pen kala ya ke jing ke jong ana pi dan wei ru bala an pen kala mar ngala ya pi da ke jing ke babam jikot ang u jisu utrai wong ngala ya pi da ke jing ke babam jikot u ya pi hado ne ka por ka bamenta baginya duai ka ne ka klipmat ka bamenta in duai bo trai un pen tengen ya pi u men Syiem ba ko in wan ha ne ka por ben pen tengen ya pi u Blei dala di hin wan man kta ya pi utrai dala di hin wan man pen khia ya pi utrai dala di unwan man pelat ini ke jing ya ka ba pi fil akit ka khiatan un pelat ya pi pishate ki bor ksoj pishate ki bor krei pishate ha ka bor jing dum utrai ong ngalawan man pelat ya pi bangan ai fi ka ta ka jing lai loi ke jonga ong Jesus Christ ba fin yo long ki ba lai loi fin yo ke jing lai loi ka ba shisha na kwa ban doi nam ta jong fi ka ni ka por ka ba menta hallelujah try aingo bamelong u Jehobah Shammah u Blei u badan hang ni pramadan bat ki khon a Blei da lele ru try ka jing ka nom la an pen jingai yamena ki jing le jo ka jing im ki jing kendo jo ka jing im da lele ru ki nom la an pen jingai na me te try bangada duai ngada garku ini ki kon ke jama bakin snow scam bakin snow shingan bakin snow kemen namar me medan ryngkat bat ki te try menom no ada lele bangatip ka kamba aga ja go try ka jim ga jongki namar me medan hajan jongki ta me go try tu ka dot note try ka ba pat a Blei me sub span hallelujah try me sub span ni ka dot note ka ba pat try minyat ki umat go try ki ba jaw na ka khamat jone khon jom me try namar ka jing snow si a Blei try namar ki jing a Blei mekta a Blei menyat ia ki umat but try me penyeng pat ia ki kejat ki bal sator a Blei but try me pen scam pat ia ka download ka batlat but try nget hagani ka clip mat ki barok ki jalong thamai namar me don hang to a Blei me don hagani ka jaka bagni ki khon ki jama ki don try nget ko try me kner la ka kti ko try ko me la kner yo Petros a Blei ban me ai ka kti ban penem yo Petros me ai ka kti ke jame ban penem mi ki khon try mem shim la bitar ya ki ko konrat mem shim la isi ki wat la da ki la jangai na me re mem shim la no ki me bot dia ni ki hado ne ka khlep mat
Mengadawai ngekerku try niki kon ke jang me. Mewan man pelat yaki. Naki jing tek ke jing kom naki bor baman ke bor syaitan. Ke bor ke drugs ke bor ke kiat ke bor ke tanglang ke aurea ke bor jing subha prathai. Try mewan man pelat lot yaki ko try. Mewan man penpet yaki khamat ke bamat la ke jang ki ablai. Ki khamat bagin jaman Syiem ki download ke bang jaman Syiem yaki ko try nganget. Hallelujah mewan man pelat man penkia yaki ko try. Thank you Jesus. Aingo ime ko try Jesus be ke bor jame ke hiar. Kini ki kon ki amat ya ke jing pelat haga ne ke khlemat ki bapang bisitam baro ki yok kia haga gerteng ke jong Jesu. Hallelujah. Utrau dan hang ni. Utrau dan hang ni. Utrau dan hang ni. Ka beneng ka dan hang ni. Hallelujah. Try ka beneng ka wan hang ni ablai. Kini ki kon ki nam yam sho try kini ki kon ki nam jau mat sho na do menta ke sngi ban sngosi en regen yam no mar bagi kmen. Try ka nam dan sho ko kan rat try. Kata ke jing yap ablai na mar ki yo ya me unong pen em. Hallelujah kinom yap syuk lano try na markila yo ime unong pedem. Hallelujah. Na ingo ime ko pa hallelujah. Gerteng ge jame Jesus Christ unong pedem. Amen. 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 Thank you Jesus. Aingo bo try udan hang ni. Lale ki kamba ukta ya pi, upen kia ya pi, upelat ya pi. Na ke jingban kia, na ke jingban ben baro. Bar hawa pi pediang yo ne try. Hang ne ke sngi ke mamenta ba pin sngot ho bo Blei dan ryngkat ba pi pin yo. Yeng pat nang ni. Da ka bor ka batmai da ka jing pun slek ka batmai pin yo ban yang man shakri utrai da ka bor sho da ka but da ka bor ka jong fi ne da ka bor ka jong men Syiem ba khoi Blei we plat da fi upen kya fi uplat ya fi knang ba fin shakri utrai shakri bet na do men ta ka sngi wat ju pai dien sho pat ken na do men ta ka sngi wat ju pai dien sho on pai sho trai yat ba do per so bhai hala ka sngi fin I ka kamba ya ka ba Blei le na ka sngi shi ka sngi ki kamba halor ki kamba un le ga jim ga jong fi Trying to call you, bless you, born. Amen. Amen.